Kubor nagaslem jong unongsan hima. Uba Arden Miller basayo mo President Rangba kaseng VPP ulaong. Ba haba pilong kiti kot jong ka VPP lada kaseng ka penyeng MDC yo ubreo jong kaseng daiban Kershan. Ba lada penyeng MP yo ubreo jong kaseng ngin Kershan. Namar menta kan Pak Syah Delhi yo ubreo uban wat ya ka jinge jong ka jat benreo. Uba empat dan haduk menta ubala ban ra ya ka jinge jong ka jat benreo. Ya kani nakaliang jong ba Arden ula penpa haba keren haka jingelang penrung kerteng cika seng hakin shi mau sorong haka sengi nengkong jong katayo. Shisho ula ongru baka thong jong kaseng VPP kalong ban kurup ya ka bor ha district council bat GHEDC haus nem arajar arpusau bat ban wanra ya ka jingkela. Ula benrap ru da ka baong ka jing job jong ka VPP ya ka election ya ka district council kan peni ya gini ki seng baro ba menta upat ba ha ka jat benreu khasi un ai ka jing shania tang ya ka VPP. Perkat kum kipat ba habangi cie no ni kimat MLA ni cie yo a ya ka parti VPP meta blera ndai teng MDC ya MDC ni cie no e ka parti MP ni cie no e ka parti pilong in charge of the VPP lara ka piling MDC ka parti yau priyo ka parti ngin Kershan MP yau priyo ka parti ngin Kershan nuar mentangin Pak Syah Delhi yau priyo ban ra ka jie ka jat priyo uba empat don hanung mata uba ban ra ka jie ka jat priyo ka thong ma jingi kalon bangin grup ya ka bor hapot district council house nam arbusau in grup ya ka bor po JHDC house nam arbusau ya ka sila kali ka jing job ma jingi ya ka district council election kan pini gini kiseng balo ba mental upat ba jongi upat ba aga jabri phasi un ai ke jingshnya tang ya ka BPP nyen pini ka tang ka khubor ka nai sei ke party ke shwi tang for election ublai ukul phueti balo wat num pakla bano MLA ngan je ta hoi em ngindan na party ya ka party ka penyeng lagalong MLA MDC MP nyen je be tang jibril jonga party bat kumbang asmo thu menta ka don ka jing persyang lagi di seng baro ban persyang kumno ban pensang ngero yang legal air ka baklan jong ka VPP kumno ban penjaro ya ulu pra mata sipor ka persyang ka sorkar ki biru parti ki wat lenti kumno te la wan MDC arbusau ki imat ki don ki bertemu wat penjalan ru yang election rem lele kat banang jalan ngin ngan penklan ya ka parti ngin nang ta kilas kanggo kuno gila kelenci ban penso fo pakla oba ki fight back in atati no ya ka voice of the people party ka thang majni kalang ban pen klan ya ka jatriu ka thang majni kalang ban pinyatli ya ka jatriu ka thang majni kalang ban ra ya ka puram jonga jatriu ka thang majni kalang ban pinyo i longdian mandin ya ka jiem ka ba paho pai ka ba pit ka ba piang ka ba kat ka ba khia ka ta ka thang majni wat num pakla ya ka jing penyalang pakla ji pa